Kong nga ay mo yo play u penyo ngai kan galat ni shimenta but kan ga good news tv ka belong ga way ni channel jong ka jing sing samla ka KGPC not sabmi ay mo yo play bo pla yang bangan kumni but kham tam ya ga bangan ai ya ka jing slok na ga tin ka jong play kan ga por ngai ko play na ga benta The Good News TV kabala khot snopa yang asyik ni program
Pangai ko play na kabenta kinong pet kinong kmi ya kanika jingtray jong kanika kam hagaban pensapriang ya kaktin ka jong play lingba ke YouTube channel. Ai ko play na kabenta ki viewers su kinong kmi ya kanika program man nagapor pilaju pelat ya kapor ban pet lagalong haki smart TV ki jong pi ni haki mobile handset ki jong pi panangi scam baglalong ka jingker hu na kabenta jong pi ki viewers baro ki balaju pelut ki kapor batru ki bashim kya ban pelet jingmut ha kini ki program ya gaba ka Good News TV kalapan mi syapram te kini kapor haswa bengin poi sya kaktin ka jong play ini lek di kong ha ka jing duai try ngawan jan jong mi berkat bagi kun ki jong me barok ki bakmi ya kanika channel ha kanika por ban kerpat yang me bamen kerku yangi oh yanga ubakren da ka jing penchat bor bat ka jing alam ka jong mi bat yangi ru ki basngap ki bapet bakan long sisa ka jing kerku na ka benta jong ilang barok knang bakan di ka kubor kala ru ban walam ka jingkela om tang hangi ki parabenget ki kristan haga di jela kerpang ru haga emlang saklang wat aka sensya kada kerhuna mar katai ka tin ke jongmi kan long gabor naga benta jongmi namaru jisu ni duai bat ni IT amen kabenta naga tin ke jong play ka por la ni ka topic jong ka jinges lok haga ni ka por kalong wan kahima jongmi wan kahima jongmi long kamon jongmi haga kendo kumba bening but kade kadekot ya kabau jisu hi ulakren habau hikai halagi jong bisenran chapang ge jing duai habau hikai halagi jong ki banget ki babot ya u habau dangkren ya kan ge jing kren halor jong ulum kabangitip kum the Sermon on the Mount. But kanika topic 1 kahima jongmi kalong na ka gospel ka jong Matthias kalong man riu khot ka basiko. Kanika jingtuai kabangitip ha ka ong ko pa jong yu ba bnei kadai ka barok ngitip but bon nang ngila len det ru ya kanika jingtuai what ki bom ngetru kitip ya kanika jingtuai ban recite lakalong hakinu ki platform kani ka jing tuai ka don sispa teligi kentien ha ka kot ba khasi jongi bat rew hon rew ki kentien ha ka kot ba phareng ni sno tho ba kalong ka jing tuai ka beling kot re ka de ka donot jongi jing tuai baro hakani ka jing tuai thin siam ba om don ka nga om don ka manga om don ka jonga henry ka don ka kentien jongi jongmi ka bong ko pa jongi lani wan ka hima jongmi long ka mon jongmi kadai ka jingtwai jong ka kenhon lani ka community prayer ka badwai ru na ka benta ki wai pat kadai ka jingtwai ka ba jisu hikai bangi dei ban duai kumni na lor ba kadai ka jingtwai ka ba utrai jisu hikai ni larukan khot ika bakadi ka jingtuai jong ki senran u Jisu Christ kadi ka jingtuai ka ba u Jisu hikai halaki jong ki senran bat ki breu ki basngap ya ka jing hikai halorulum ko mangaloong ha ka basdang the Sermon on the Mount Henry nangani ka jingtuai nga kwa ban sim tang ya ka wei ka khot bat kata kalong wan ka hima jong mi long ka mon jong mi ha ka khndo kum bahabne pi na ka jingyo i ya ki hima bat kiri hagin ki sngi ki bayale ban pen ibor bat pen iru ya ka jingklan ni pai sha Russia bat ka Ukraine ni pai sha Palestine bat ki Israel ngiu i tengkren ya ka we ka hima ka bayale ya ka we pat nang ta ka we ka judge ban riu ka yale ya ka we pat ka jing ya ka ja Manipur ban ngiu iru baka jingmi na kini ki hima basin shar da ubreo kalong tang ka jing sneu ka jing yap bat ka jing jot jing pra
Nang tahrin dia jong irung yo I ke jingkwa penibor. Laka long haka sensyar kadar, haka bala sensyar ru da ke jinget. Ban penrung ru ya ke jinget. Haka jinglet bat ke jinglet diam, haka jingem jong I ke ba man lagi sengi. Nama katang yo I ke jinglet ka wei ke jinget, pat ka wei pat. Pila dang ijer, kalis kalong ke becerong pa. Henry tungin ya pet ikani ka hima ka ba uji su ubo agani ka jingduai but ong wan ka hima jong me longamon jong me haka kendo gumba bening. Namar kini ki jing sniu ki bangi yo I. Laka long haka long yeng long sem, haka imlang salang haka sensyar kadar, kari ka hima jong ka pertai. Nida kuat no hir baka hima u play kan wan no ka jing sensyar u play kan long no ka monu play kan long no hang nia kendo. Om syuk ka jing sensyar ka hima u breu, om syuk ka ban sensyar ka mon ka jong u breu, Henry ka jong u play. Namar balai u play ulong u bahop u bakut bat u babet. Ban ngi tips kam baka ta ka hima ya ka ba un sensyar mo. Kan long ka bahok bat ka bakut. Ka baka jing snil kam don jaka syua. Nakani ka dekot ka ba sipo jong ka gospel Matthew sunong ka ba breu. Ngin siya badan artli ki ay kani dekot. Kamaning kong ka hima u play bakan wan. Bat ka ba pat ka jing sensyar u play haka mon jong u. Pila kot yang ihakani ka pertai ban syakri ki par breu bat ka dei ka burom bat ka lat ka ba crown bangiyo. Balai namar ba ujisu ulong usim bat kani ka pertai ka dei ka hima jong u bat ka dei ka jingkot yang ni ka dei ka commission na ka benta jong. Likely ki bang kuat ban walam deng jong I hakani ka po. Ka baningkong ka jinglong jong ka dei ka hima. The character of the kingdom. Kay gani ka hima kabangi kren. Ngisngaw to kamday kabangi la juyo I borobor. Haga bala susyar da ubreu. Haga badon ka jingele tma bat kumta ter kumbangi jutip na hima haga Old Testament. Kat kum ka Webster Dictionary labatay ya gani ka kentin kingdom kum ni harum. Kakenhun sensyar kadar kabala hupen wandur lani ka benta jong ka jaka hakabaka don ka jing sensyar da usim ni kasim. Ni sauto na margata baka dei ka benta jong ka jaka hakani ka perthai hakaba ukle do uba sensyar bat ubalong halor do ya paro bat ubadon bor paro udei usim lani kasim. Kata ka di ka jing batai jong ka dictionary. Henry kum nupat ka Bible ka batay ya ka jingmut jong ka hima. Ka Bible haba ka Quran ya ka hima, ka thau ya ka hima ublay ka hima kibane. Ka Quran haga ba ublay uday ubah klik tam bat ubadon bor. Bat ka Quran haki ar benta ka hima ka ba pau ka ban saja haga ni ka perthai bat ka hima ka bampau lani ka hima ka ba kenjaman sim ka ba don hapo jong. Ki jiu haba ki kren sapang ka hima ki perkat bet bahaba umesaya unwan hangta ka hima ubleru kanlong lani hangta ka hima uble kanwan. Wat ki sunranu jisu ki modur kumta yauniu jisu ba ki labot ka jingya ganti jong ki. Kamtam haba ki la yashem bat yo I ya u bat iki kam jong u bat ru haba ula kren sapang yala de ku usim jong ka hima. Kisun ranu jisu kida kwa hir. Bau niu jisu unlong taus im jong kata kahima kaba kidang up kmi lenti bah. Nang tau jisu keren bah ya kan ke topik sapang kahima ublay lane kahima kibne. Badu keren hadu sanpolai sin ya kan ke topik. Ngadu baus dang ya kan ministry. Ngadu baus dang ya kan ministry ukren ya kahima kibne. Pinpai tang ha kajingnya tu kana halor ulum kidon kumba kato kan itli kidkhot kibakren sapang kahima kibneng daw Jesus Christ kumban chu ai nuk saya pi kato kan kidkhot Matthew sanlai ko ong suk kibaduk aga mensim na ba jongki long kahima kibneng kidkhot kibashpo ko ong nang ta nakabenta kibashashi tomru long kahima kibneng ukren ru hakidkhot kibakam hadin
ba uba kamret aki hima ki beneng uba kam kraw aki hima ki beneng nang ta lada ka hok kamlong ya ka jong ki nong tho bat Pharisi phinom ya rong satya ha ka hima ki beneng bat ukren ru habau hikai ban duai ban ong wan ka hima jong mi bat ru na ba jong mi long ka hima ka bor bat ka burong ru ban ukuran ru sepang ka kingdom parables lani ka jing tho khana lani ka jing ka Pharsi sepang ka hima ki beneng si bontli bat ukuran ru haki senran haba kila kwa ban tip ya kata ka bakut lani kata ka jingwan ka hima Matias long ba arbu saw ya tho bau Jisu ukren ya ka hima ki beneng haki senran bat kata ka hima kalong kabakut jong ka berthei ong tang kata wat haba ulam mi pat na ki bayap ula kren sapang ka hima ki beneng hala ki jong ki senran ikan mau haba udon hakmat upilat ula ong yo Jisu hato memlong usiem jong ki jiu Jisu ru ula ong ba me ong ya ga badai ko pilat Henry ka hima jonga kamlong hagani ka perthai mentah Henry kan salong kat kum ka kitab jing pau kat welenong haga bau angel wi tho ba ka hima haga perthai kan salong ka hima jong u Jisu Christ ba un syar ya kata ka hima syaki bom jukut namar kata ngiu i ba ka hima u blei kalong ka hima ka ba u blei u ba hok u syar ka hima u blei kum banga ong kalong ru haki ar benta ka ba pau bat ka bom pau ka ba pau ka ban salong ha ka jingwan arsin ka jong utrai Jisu ka ba long ru ka jing syar ya barok siteluk ka pertai ka universal reign bat ka bari lani ka bom pau kalong ha bau Jisu uyok ban syar ka jingim ba shimet jong iki breu ka personal reign jong Jisu kata ka di kendian halor ka jinglong jong ka ni ka hima kat kum ka ktin ka jong ublei ka ba arpat kadika jingwan jong kahima the coming of the kingdom banduai wan kahima jong mi kadika jingduai ban khotno ya ka jing syar ba hok jong play kadika jingduai ban IT no how play kadika jing kerpat ban syar no play wan kahima jong mi ka kren haki lightly gibenta personally ka ba kren yala de shimet societally kabakran ya ka imlang salang lani kiway but universally lani eventually ka jinsun syar kabakut kabalong salon sa pi haba yiduway wan kahima jong me kabaning kong kalong yaladi shimet bau try unwan ban sun syar no ya ka jing im jong baka jonga kandu langa ken kabakor baka marade kam don shu henry kumbau ong upo u Chris ken u im hapo jonga Day mau uba sunsyar, but day haba usunsyar, baka himau blay kalong hapo jongi. Nang ta namar bangi im, rengkat bat kiway pat ki parabril, namar kata kabaar kalong, habangi ong wan kahima jongi, katauru naga benta kiway. Ngisdang ban ong ko pa jongi, ngim ong pa jonga, bat kani kahima kabangiduway, ban wan kaderu naga benta kiway. Katray kam daga jing yalap batru daga jing le hok jongi ban pen i ya ga jing syaru play uba hok leng baga jing im jonga jongpi bat namar bangitip bahkan saja ga bakut giduai ya kata ga bakut bahkan ja haga bau Jisu unwan un syar daga bor bat ka burong haga ba pau haga ba syai haga ni ka kendo leng baki hajas nem ki ba la keren haga kitab jing ben pau Lalu kata ke jingwan basisya kalong haba usim unwan namar klembus im mdon hima kidon ki kenhuan ki babatay halaga jong ga jing smooth halor kani ka topic ka jingwan ke hima ki beneng ki pre millennialism kinget baka perthai kandang sneu tak aduk bau Jisu unwan pat ki wei pat ki amillennialism Kiget hakarukom kaba compare kiba susim betang ya ka jing snow mensim bat kim berkat ya kata ka benta jong ga jingwan ka hima bat ki bahadu kidai ki post millennialism kinget
Bamangi ngidon ka benta hagaban walam ya kata kahima. Ka jong ublay hagani ka kendo. Bat andang ila wan ya kata kahima ngin IT hau Jesus Christ bat u Jesus Christ un wan tat hadu bangilala ban penlong ya kahima ki beneng hagani ka kendo. Kum tak inget baka perthai kandang bha kat barang mi kisngi da ka baki lap bat pen kelabamut ya ki babun bat ondal labun ki bakela ka bamut kum tak kahima kan long haga kendo kum bahabneng kata ka diga jing sngo jong ki post millennialism Henry ka bangyo iga jing sisha kalong bakan ni ka perthai kat barang mi kisngi kala nang snew baru traji suru ula keren ya kan ni ubatai ya kidak kishin ki basnew kiban jia haswa ka jingwan ka himau ble ka jingwan ka hima kamlong hangi ban batai lanu bat kumno unwan hagapor jong uhi namaru sames unong rai sam ka jing rai sam ka sispa ka sam der khot ka balai uong ulong ble bakraw udon habneng bat ule ya ka kat bauma kat bamon uble ka hima jong kanwan kat kamon ka jong ka benta ka balai bat ka bakadu kalong ka commission na kani ka kingdom lani ka jingkhot yang ngi ban le na kani ka hima uble ngim duai tang ba ka hima kanwan henry ban longru kamon jong me hakendo bat happening ban longru kamon jong me hagani ka kendo kumbalong happening balai long kamon jong me haga kendo kumba happening ka jubab kalong bangyo isyai kedar bahagani ka kendo kamon ublay kamla ban long man la kapor lani shimla le man la kapor i kamon ka jong ublay ka kendo kamon ublay da shisha kamlong hagani ka perthai namar bangila jit ban im bat ban le ya kata ka bangi mon mangi ban wat ya kamon ka jong ublay hatukat bangidang ap ya kata ka jingwan ka hima ki beneng hatungin susyong klih di pitran nginam le ai tangba ngi simet ngilale ya kamon ublay kalabian kamon ublay na gabenta ki ba it ya u kalong ba udon ka jingkhot ka commission bat kata ka jingkhot kalong ban penpau lani ban represent ya ka hima ublay hagane ka perthai Pai show Jisu uba em life whole life lagi snam, but haki life snam siteng kiba udon haga ministry ini pet ke kaba ulale ban represent ni ka hima ka jong ublay haga ni ka kendo haga wei ka dekot laba tailut ya ka kam kaba Jisu le men ba udang don haga ni ka perthai makata kalong the gospel Matthias kendai lenong life usan ka dekot ka ongkum ni u Jisu ulayat ru keleng syakinong ba bat syakinong rit baro udah hikai haki sinagog jongki bat udah yalap ya ka gospel jong ka hima bat udah penkia ya ka jingpang baro bat ya ka jingkro baro di sidekot laba tailut ya ka ministry ka jong u ka bau lele men bau dang don ka ni ka pertai lightly Kibenta ki bau Jisu ulale men bau dang don ga pertai ya lap ya gospel hikai haki sinagog syapang ga jinget bat ga jingim bat ka balai penkia ya ki bapang pelat ya ki bakro bat ya ki badona pedeng jong ka jingem ki Kristan ling baka history baro ki syam ya gani ka balajah ka pertai ga bapan i bangi bot ya ki jingle jong utrai Jisu ki Kristan ki ba ong tang haga tien Henry hakikam kibale kibatrei ban yashim mentah ka imlang salang pila ban tip ne ban nam tip bakari bible ka bala jah ka ni ka perthai nadu pasdang jong ka history ka don be yo so ubalami lala pipule ya ka history jong ka revival pin syam bagala don ka jingelap ka crown ya ka gospel kala don ka jingla babon jong ki babon kala don ka jing it ya ka bible Kalau don ka jing miru hakaman to ya ka jing ruai bakan jaman sim ban yo iru baka imlang salang kalanang bhasu su ban sujer kat tu kat ni ha baka balang Kristan kalanang sapriang sigi resep ni haka spa snam ka basau ka hospital ka baningkong lasdang ha England
da ki Kristan bat ka jingtmu kalong ban kongu ya ga jingkhot ka jutra Jisu. Ban kongu ya ka kambo Jisu la hukum ban sumar ya ki bapang. U John Wesley ka spaksnam ga bakatnyo. U John Wesley ha England u balik ban yalap ya ka gospel da ukulai u jong u na ka wei ka jaka shaka wei ka jaka bat om tang ba u yalap ya ka gospel ga jing penim henry u yalap ru ban grand persyak ya ka social injustice ha ka tu ko ba ka tagalong ka jing ya khaim rao ka jing ya dem rao ka jing penong rao ya ki brio nang tau grand ru ya ka jing pen thamai ya ki nong shong ying bendi ba dei ban pen sitom ya ki palat yo po batru Ukraine halor ka puli puthi ka education ka babaro ki brio ki day ban yo dakani ka jingle ai man siam yo weu brio ubadon ka bor ubalong udkhot ka ying thau an ha England u kerteng William Wilberforce ublasen ya ka kenhun ya le persyak ya ka jing khayim rao bat ka ba ulang laru ban pendam no sisndon ya ka jingi pelong rao ya ki brio ha ka snam khat praspa lai husam nakani ka jingjia ha England la ai man sim ya ki Quakers ha America ban ong baka kam mrao kalong ka pop ha khmat ule nang ta ka slam khat praspa sa away pat u Charles Finney u reu side an u bala longpat u nong yala patin u baka history ka yatho bahaga jingyala jong u la ni ka jingtre mission ga jong u kumba silak haduk sanlak mut ki brio kila kela ka bamut bat nakini ki bala kela ka bamut kila longru kinong penkela ya ka imlang salang na ka basliu syaka babha ka jingmi jong ka YMCA ka jingmi jong ka YWCA ki mi ban teipat ya ka imlang salang na ka jingsha banben jong ki babon ki brio nang taki weipat ki missionary kom William Carey ubawan hari India u David Livingstone u balik sa Afrika banyalap ya gospel bat banyarap ya brio ki badan hapdeng ki jing jong ga jingem bat u Thomas Jones u bawan haga riba jong ban pelong yang ikum ni kum mangilong menta ka kam jong u blay ka long ling bau Jesus Christ u blale men bau dang don haga ni ke perthai bat u nong rai sam sispa sau kun rio dukat bahinyo wa u ba bishar dep ya ki bala banben uba ai bam yagi batangan uba pelat yagi nong sak bendi upen pet yagi ba matla u kentiu yagi bala penpo u it yaga hok barakan hot ka basi pau ong u try un sensyar juno ngisngo tho hado ka jingwan ka himau try un sensyar juno henry ashwa kata ublay utrei banyarap yagi basyak banben kiba tangan, kiba pang, bat kum tar ter. Bat kata kadika jingkhot yang ni, kat baka himau blay kampat wan. Ngin yakun ban yeng, yalek persyak yaga basliu. Ngin yeng ban yarap yagi basyak ban ben. Ngim day banlong ki Kristan, ki bayarap tanda ka jing snow. Kumbalong, kita ki Vikers, ki nong yalap ha England. Lai thu ka wei ka jing ye thu ba ka wei ka kan thei hapeng ka jing e kala let chau niu nong yalap bau tau nong yalap don por ban sngap ye ki jing e jong ka don por ban lei e na ka benta ki jing e ki bawan lap ka jing im jong ka namar balai namar bau hap ban yalap keleng ke ka bau lale ka long ba usuduai na ka benta jong ka ba hadien ka tau la e no ya ka ha ka wei ka si kani ka kan thei kala tho daga city sha u ka ong kum ne ka daga city ngala thangan bat phila seng ya ka kan hun breu ban ya kren halwar ka jingkhan jonga ngala long haying bendi bat phila ya mian ban le chaying mani ban duai na ka benta ka jingla luot jonga ngala long lengkhut bat haga jingmut jong pi asat halor ka akor ka burom da ka babishar ya ka jinglong lungkhut jonga ngalapang bat pila dem kho siu ban ai ngu yau blay ya la ka jong ka jingkot jingkhia ngalalong klem yeng bat pila ya lap hanga ya ka yeng baken jaman sim ka jing e blay
bat ngalalong marwe bat pila I yang banduai na kebenta jonga pisngo kumba piru blei pha pisngo kumba pijan pha shau blei henre ngadang yai khanan ngadang yai long marwe ngadang kriat palat kata kadiga jingtho jong kadiga kenthei kabalai ban pan jingerap nau niu nong yarap kai ka kam jongi ka kam jongi kalong ban pen pau ya ka himau blei haka perthei ka bakum kani niu I ya ka bamsau niu I ya ka jingjlei jong ki nong di pen bua la kalong da ka kiat la ni dau drops niu I ya ka shong kha auria ka bala jurpha hagini gisngi but kiwi ki issues kibangam na don kamban jerlut iki namar kata la khot yang I ban yalap ya ka gospel ka hima ban hikai ya ki breu ka khtien ka jong play kum no bikin im bat ban yarap ya ki breu ka jing la kalong ban pen khia ya ka jing mong la kalong ban pelat ya ki ba syak set jong kitu barok ki ba don saudong jong kumanga ong na basdang niu I ka perthei ka ba yam ka ba linear ka ba ut ka ba nam ka jingele ka hima basun sharu breu ki ba penduk no ya ka mon ka jong play na kini ki jingye kan at kini ki ri ki hima ki don shibun ki ba lui ki balangat haka apot sepsi ki suyap ki su mensau ki lalong klem bam ki lalong klem ying ki lalong klem nong yarap namar kata kat bangi dang duai wan ka hima jongmi long kamon jongmi haka kendo kumbah neng tungin le ya kata ka bau jisu ulayat haswa jongi kenang baka hima ki beneng kan pau haka ni ka perthei lengba jonga jongpi uplay unyarap unkurku unai bor naga benta ka burom jong ngini duai atrai tukerku ya kenika kubor ya kabla pet pedeng jong ya kenika babarok nangi kibayo snow ya kenika tin ka jong ni kan kesiu ya ki jingmut jing berkat jong bangila ban tre ban syakri yami daka ba syakri ya ki parabri bangin bot yami haga lenti ka hok ka jinjisha batru bangin duai kumba melahikai wan ka hima jongmi longgamon jongmi haga ni ka kendo kumba habeneng daka ba me pendon kam yangi bangin represent ya kata ka hima jongmi haga ni ka kendo daka jinglong jing im jongmi daki kamba bha jongmi bat daka jingya jingyang jongi ka man na sni snow ya ga bango namaru jisungi duai amen